nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi long kumne kiba ngi long dei da ka jingïeit, ka jingai, ka jingisynei ka jong u. Ba sa shisien ngi ïoh ban ïadon ryngkat bad phi kum ka skul. Naduh ki nongpynïaid jong ka skul, ki nongïalam na ka balang, ki tymmen basan, ki dkhot jong ka school managing committee, ki nonghikai, ki kmie ki kpa, bad ïa phi baroh ki khynnah skul kiba ïeit eh ki jong nga. Kane ka long ka sngi kaba sngewtynnat haduh katta katta ba ngin ïoh ban ïadon ryngkat bad phi ha kaba ngi lah ban plie ïa kane ka ïing skul kaba thymmai, kaba ngi la lah ban mang lyngba ka MLA scheme. Ba nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki bor pynïaid skul kiba la lah ban pyndep ïa kane ka scheme kumne kumba ka long, kaba long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka bynta ki khynnah skul bad na ka bynta ka skul ha ki por ki sngi ki ban wan. Now go back to your line. Now go back to your line.